Ka sur u nong West Khasi Hills District ha ka 30 tarik u Nailar 2021 ka la pynlong ïa ka jingïaid paidbah bad kumne ruh ka jingthang mombati ban pynrem jur halor ka jingshah pynïap ïa ki ngut kynthei hapoh Nongstoiñ ha ka 23 tarik mynta u bnai. Ïa ki samla kynthei bad shynrang te ïa mih kumta ban pynpaw ka jingpyrshah bad kumjuh ruh ban pynshitom ïa une u briew uba la dep ki kane ka jingïaid. Te ïa kaba ktah ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jingsngew jingpaidbah ka long ka jingkren na ka liang jong ki ba sem ban pynpaw ka Committee Lyngdoh Marshillong kaba ïa shong na ka bynta ba ka shaphang ka jingim bad ka jinglong jong i Mai Lynti. Kumjuh ruh ka jingkren kaba ngan ïa ïohi i Mai Lynti don tang ar ngut shipara. Te i Mai Lynti dei ba kham heh bad don para shynrang ba kham rit. Bad i la sah pynswet namar ba ka kmie ka jong kine ki arngut ki khun ka la pat noh ha ka por ba kha ïa ine i para jong i. Kumta i la sah pynswet. Wat la katta ba ngi la tip ba i sa ka jingkhlad jong i kan ka long ha Nongstoiñ. Te i shong hangto ha Nongstoiñ na ka bynta ka jingpule ka jong ki. Te ngi na ka liang ka sem ngi dap da ka jingsngewkmen ha kata ka por bad ngi don ka jingkyrmen ba wat la i la long pynswet marwei, hynrei ha ki sngi ki ban wan ki jong i kin long ka lawei kaba phyrnai ka ïing ka sem. Bad na ine i khun jong i in sa ïoh biang ka jingshongshit, ka jingshit, ka jingshngaiñ. Lehse ba in sa roi parum pareh ha ka liang ïing ka longsem ka jong i. Hynrei ha ka step jong ka 24 tarik la wan u lyoh ba dum uba la kah ïa ka ïing ka sem, ïa ka kur ka jait ka jong i. Kumba ki baroh khoit ki la ïa tip ïa kata. Kumta ngi ngim don shuh sa kano kano ka jingpyrkhat. Ka la dum ka jingmut jingpyrkhat namar ka jingdon jong une u, ngan ong kumno, ngam sngew long pop shuh kane ka por ba u don une u suit uba don ïa ka kur briew. Lane u briew uba don ïa ka mynsiem suit uba la nud ban knieh jubor lane ban pynkut ïa kiei kiei kiba ngi na ka liang ka sem ngi nang ïathmu lane ngi nang pyrkhat lane ngi nang mutdur na ka bynta ka lawei ba phyrnai jong i khun. Kumta na ka liang ka kur, na ka liang ka sem ngim don ktien don thylliej ban ong shuh kumno kumno. Hynrei ngi shu buh tang kane ka jingkyrpad ba ka aiñ kan ai ka jingbishar hok. Khnang ba kum kine ki jingjia kin ym jia shuh hadien habud ha kane ka bri jong u Hynñiewtrep, khamtam ha kane ka dong ka thaiñ jong ka West Hills bad ka Nongstoiñ hi baroh kawei. Bad ngi shu ïathuh ïa phi na ka liang ka ïing ka sem jong ngi, ngim lah ban shu shong kli kti lane ban shu sngap katba ngim pat ïohi ïa ka jingbishar hok ïa une u bymman uba la leh ïa kane ka kam. Bad lyngba kane ka por, lada phi ki paidbah baroh ki don ïa kata kajuh ka jingsngew, ka jingshah ktah bad ka jingkwah na ka bynta ka lawei jong ka ri, ka jaitbynriew, jong ka dong ka thaiñ, ngi kyrpad ïa phi baroh khoit ba phin ïatreilang bad ngi kum ka ïing ka sem ba ngin rat dyngkhong ïa kaba kum kine ki jingsniew kiba don ha kane ka dong, kane ka thaiñ ka jong ngi. Hooid, ki jingkren jong ki ngi la ïohsngew. Une u riewthan snam, u riewrinar, uba nud ban shim noh ïa ka jingim jong ki arngut, ka mynsiem kaba lui lui, bym tip ïa kaei kaei kaba jia. Te ka jingthang mombati hi kam dei ka jingpynduh mynsiem, hynrei ka dei ka long kum u jingshai mombati. Haba ngi shong ha ka jaka dum, ngi thang mombati ngi ïohi ïa ka jingshai. Te une u mombati ruh nangne shakhmat ka long ka jingshai na bynta ka jingim jong ngi, khamtam ki nong West bad khamtam eh na bynta ki longïing ba la duh ka jingkyrmen. Hynrei kane ka sngi ka long ka jingplie plie lad plie lynti ïa ki khmat jong ki bad khamtam eh ïa ki bahaïing hasem baroh kawei. Na ka liang jong ngi, ngi la ïohsngew shibun ki nongïalam kiba la kren halor kane ka jingshim noh ïa ka mynsiem jong ki mynsiem ba lei lei. Na ka liang jong nga ruh, kum uwei na ki samla kiba ju dawa ïa kine ki jingjia ba kim dei shuh ban dang jia nangne shakhmat. Namar ngi i ba ha kine ki snem bad ki por kiba leit, ka jingshah thombor khamtam eh ïa ki longkmie, ki khynnah, ki hybrid, wat ha kine ki sngi dang mynnin, ïohsngew ba iwei i hybrid hapoh Kynshi i la shah bat bor ha uwei u rangbah. Te kane ka long ka jingjia burom haduh katta katta na bynta ka ri bad ka thaiñ ka jong ngi. Ngi ong ba ka ri Khasi ka dei ka ri tip briew tip Blei. Hynrei mynta ka la long ka ri tip ksuid tip khrei, ngi la pynlong. Namar ngi ïohi hapoh ka ri Khasi ka dei kaba rit, kaba dei ka ri Khristan, kaba ngi dap tang Khristan, hynrei ngi la ksuid lut. Kane ka dei namar ki khun Khristan jong ngi kim tip shuh ïa kaei kaba ngi ïoh ki jinghikai ha ki ïing ha sem, ha ki ïing mane, bad kumta ter ter. Haba ngi tip ïa U Blei, ki jingjia kim ju jia kum kine, namar ngi tip kumba ki samla mynne ki la kren ba ki hukum jong U Blei ki don, ki la buh na bynta ki adong na bynta jong ngi, hynrei ngi pynkheiñ ïa kine kiei kiei baroh. Te kane ka long kata ka adong kaba pynjah burom haduh katta katta na bynta ka ri ka jaitbynriew jong ngi.